0.4 kan. Under 45. Boleh 0.4. Almost sih nomor apa? Nah, nomor apa? Point 5, 0.25 kalong. Begini besar. Kaseng hinyau terhadap Youth Council kelalai banjurip lengkat kibreu nak tenat housing kasoka jelai kitin sob yeng haleng kelding lumpira silong menta ka atrik naitung aja pusau. Hakan ni jinglai tokit kaseng berkibreu nak kasoka lalap baga pengkeng bat klenter jong kitin kibiang hanrei na santri kitin berasim nong muna bantes lalap baga jingreben kaduna. Upstan kaseng uba Roy kupa senrem habaklan sikilat patai kubol walaupun pau ya kejing bemso yahap ya kejing ai ketenat housing yu ne unong sam ya kita kitin kani kejing lai jurip kalong hadin bekaseng kala ujol sekami khayal luka yukta hal kejing keno bakladon kejing bumbiang kejing reben jong kitin sob yang gibah sam sya kipaj ba na ketenat housing bat kala dawa badai ban pensitom ya keberon keti kamtam ya ki officer na ketenat housing. Baik, tapi itu stok cuma labian. Isu nih, maaf isu nih. Sunjan kan ini press mut blade kan ini. Press kan nono blade ini. Nakaliang ngajongi kum keseng din mengilabu betul ka jing ujor ka office jong minister in charge jong housing department ngilai yo jing tip buat minister in charge la tung ya ke inquiry team keman let aman na ki jakang ni ki block buat kum jure ki go down ka housing department ni po khasian jante tementa kasi gede kasien ka ba ninggong jong ka inquiry team ban let tokit hapo ki go down buat ya ka ba nakaliang jong ki la pentip ru yang ni Ki hadin mengila yo jing tip mendaga singi ngila awan ni apa lang kerding ni ka go down jong housing department banwan thau banwan pet ikin kitin ki badon ni go down kat kum go jing tu jong ki officer ki ong ki kini ki tin ki belapoy ni apa go down ki kitin ki bala I order kat kum betuka work order jong senam arja aku ti ya kila persang ban thau ban wo ya ka pengkiang ya ka lenter jong kini kitin kum jur ya ka jing reben tinaki deki 4000 tli kitin ki badon ni la say ya kumbasan tli kitin naki jakabu ki ba fair naki lot ki ba fair hadin bala thau ngilap ba kani ka jing reben jong kini kitin hot ka jing he ka pengkiang ka lenter ki biang ka jing reben jong kitin bat bun ni kini santli kitin lightly na sautli kitin ka jing reben ka jong ki ka dei saupo hadu saupo omut ba kamdon sausan but ha ka jing sisya na kaliang jong seng ila kwa ru ban habakiwan ban thau ka ni ka jakang i kwa ru bakin thau sun ni ka jing kya na markat kum ka jing sautu ka jong ni kini ki alloy aluminium alloy ki bang ki tin ki ba menta ladai fishim ya ka jing drong ka ba khandai praput ka jing yar ka ba prapo cm la ne praspa mm kumju ka thickness la ne ka jing rben ka ba sausan mm ka jing kya ka jong ki la da fishim shi ki ong shi bundle la ne khandai tli gitin ki bawan shi bundle ka jing kya ka dei bandai san pho kilo ki khandai tli gitin dei kat kum ka jing sotho ka jongi kini gitin ki badon menta ka jing kya ka jong ki kanom poi san pho kilo na mar ka wi pa ka wi gitin ka jing kya jong ki ka dei tang lai point rio do lai point nyo kilo ti ngiso ba kani ka specification ya ka ba ka sort la ka housing department ka ayo ni supplier kami hab berkata ka jing mak jing tip ka jongi la ne ka mat ka kitin ki badai banlong ka jing kya ka jong ki bat ka jing reben ka jong ki koi ka ek bang smoke kya na kaliang jongi hot ni so thu ya ka jing ya fair namar baru si kata ki snam ka sarkar ba ka sami kini kitin ki longyeng lama kini housing scheme ki sam da ki CGI sheet mut kini galvanized iron kitu ba kham kya lada fira eka sausan mm ka kya bahan re kini kitin ki bamanta ki aluminium alloy ke ba ki sting tenre ke ba pensngau kya yangi galong ba nagini sau bat santli kitin ki bangi thau menta kimlong uniform lani kim ya hab thik kata ka sausan mm telada santli kitin naki kibat dagi 4000 ngilap ki don hadu lightly ki bombiang kata ka jing reben telada fi perkhat ka
kajing bu order la ne ka jing thiet jong housing department kepada ki lak teli gitin tina kat nu teli gindon kita bukum kita gitin ki bom don ni kata specification kepada sausan tilada kam don ni ka specification ke pasau atu kamlong pat kajing du nong ya unong thiet ka umut ba ya ka sarkar bukum ju rio pat ba na mga pisa ka jongi ba bangi thiet ka tin ke pasausan ki poi man dikini gitin ki bom don sausan ki bedan tang saupo saupoi bukum ta ter di kata ka jing lap ka jongi mtasi banang ni syakman kaladon pa ka schedule ya kabana kalang dong inquiry team kelabu menginlet keleng ki blok bat ki housing go down ki badan po khasi we jantia tingin nang let namar ki video ki bangiyo ki bangilet ban pha ki depat ki de na po nong stone na po mau tharasan mo kumjur na po sora tingin let khnang kini ki jaka namar kum mangiyo mangi le si kini kitin ki badan ang ni po go down ki compare na kitin ki badan na ki po sin RD block tingin nomla ban pin sisay kata lendang let ba thok tinang ni syakmat ru santri kanon gajing let chapo kunur sla khar arsnong kumjur ru chapo shela blog te nakalian jong sang ini sim benta kani ke inquiry team bat ke bangilap nakani gajing let lang nga jongi bat ke inquiry team ngit sa ajing mut syaka sorkar bat ke ba ka de ban le nam ta ban ban ha yakini tin